Khublei iaphi baroh ngade imarina kashnongthait ngade na laitera bat ngapriang sngewthait iaphi baroh shakani ke channel jonga laitera roots natharai bun napi phil aji iaid lamba kini ke surok ba na kita ki highway haba philet sha ki lynti ba jngai kumna shilong sha jowai ni na jowai sa shilsar na jowai sha shilsar na shilong sha shilsar ngamla atafi ban ong bed ma phiro saya persang ong stet mo na shilong sha shilsar na shilong sa shilshar na shilong sha silshar yes kadaw ngala ban ong bed namar baki lynti ki jngai bha te ha shiteng lynti ni jula ban shem ya kita ki jaka dihsha ki jaka shongthait ne kita ki jaka ban penpengat yala die dei te ha kani ka video ngan pen ika iaphi ken kilong kumno kita ki jaka shongthait ha shiteng lynti ha kini ki surok ba ne kita ki highway ha kani ka ribangasa kawai na kidaw banga julet lynti jngai da ka bus kalong ba ka bay bus ka kamtat ban ya ka bay train bat sa kawai pat kadaw banga jisngotanat ban let lynti jngai da ka bus lamba kini ki highway pitip balai namar baki surok ki jeli bha ki kelut bat ngila banyak stet bha de na kata kadaw ken pi wat lada ka lynti ka jngai makana kan no ro ngamju sngewthait te pi ngaju penit por hapo ka bos da ka bas ngap jingrai bat lada ngayo shong khamadu ngala ban sngap ya ka radio driver teng pulekot namar baka jeli bha ka surok na kata kadaw ken pi dan jingeh ki khman bat anda ngala thait pulekot ngasupit kai no sabar ya kilum kiwa ne ki jaka kishnong harut kini ki highway nila ruban yo iya ki pangkal air kum kini ki bayarap ban ai boarding yangi ngaju itenan bha ban pet ya ki pitep namar baki ikum ki sentiew bat ngaptep balai ka jingki jongki ka pensyo jadu bha ya ki khmat jonga tie menta ngala jan poi ha shiteng lynti bat unong nya bos unsa pensange ha kata ka jaka shongthait ne kata ka jaka dihsha ki badon ha ka highway shani nga shem ken bakum kini ki jaka kilong ki babyang bha ka jingpen beit kilong organized bha pitem tie ngan sapen iaphi kilong organized ha kano ka rukom nengkong ndangi poi ha kini ki jaka shongthait ngila banyo i badon kini ki jaka sange kali ki bahe bha bat ki judon ha baroh aliang kani ka jaka shongthait syakal yang kadiang bat syakal yang kamon ha kani ka jaka shongthait ngila ban shem ya ki briu ki bahiar na ki kali lajong na ki boss bat kumju ro ya ki driver jong ki truck ki juan ban pensange hang ni anda ki donkam ban pendap pniang ne banaik bam leit di te phioi kidang theli bait kita ki jaka sange kali ka jingbyang baar hakum kini ki jaka shongthait pat kalong ba ngila ban shem baki don ki jaka the pniang ne kita ki petrol pump haka baki brio ki la ban pheliu pniang ro ha kaju kapor bat ngila ro ban shem ya ki ha baroh aliang kani ka jaka shongthait syakal yang kadiang bat syakal yang kamon chong kani ka surok ba ka jingbyang balai pat kalong ba ha kaju hi kani ka jaka kidon ru kidukan tiar bat kidukan bam ki ba khamtat banya ka restaurant ngila ban thit ya ki bat ngila ru ban ra ya ki shabar ban bam ha ki ben ki badon ha phalau jong kini kidukan ngaru yala die ngasngot nat bhaban bam shabar tafi sakawai pat ka jingbyang
kalong ba ki briu ki juhiar ha kane ke jaka ban leit ha kate ke building ke basau pioi kate ke benta ba hapo kade ke dukan di tiar bat ladang kiei sha te sha jrong pad bat hapdeng jongka nila banyo I baki kali ki trok iaid lamba inda shupet na jngai ti ka ikum ka jingkieng himo tangba kamdai ka jingkieng ti phila banyo mudur kadai ka kadai penbanda ka restoran phi kadai ru ka restoran ka bahe ba haka babun ki pat ba ki wan kiu na sha kaliang kamon bat na sha kaliang kadiang bat ladang ni kwa ban leit sha katai ka restoran ni dai ban kiu lamba uni umau jingking ubadan hapo kane ka building ki brio ki la ban wan kiu hang ni na sha kaliang kadiang ne na sha kaliang kamon bat kumba ngala batai menne makane ka restoran kadon hapreng bat halor kane ka surok highway ka kampala dei kata ka jaka shongthait hakane ka highway na kata kadaw ngila ban yu iya ki kali bakiya sharum shaneng lamba kane ka restaurant hangati nga shem baka biang ba kata ka rukom penbeit phi namar kadon ki jaka pensangi kali ki bakaluit baha ki jaka the umpnyang habaro aliang kani ka jaka shongthait ken bad tang kata ki donde ki dukan bangila banthi de ki tiar bangi donkam bad ka bakam phla kalong bakadon katai ka restaurant hapreng kani ka highway ki brio ki abam ya di kat baki kalipat ki iaid lamba kani ka restaurant pioi ti menta bangal adep shongthait bat ngalas ngo pengat ngan beteng biang no ya ka lynti ya jonga bat shua bangan kap kai no ya ki khmat shaphang ngamban se ban ong no bye bye se shongsuk baroh bat sngo phawat klet ban subscribe ha channel jonga like terra roots bye bye